Ki pulit ke jala mentakas ngi ki lalap ye uwe ubom pat Bthei na Mawlynrei Nonglum. Katkum ke keruo kubon o Superintendent of Police Uritu Raj Ravi. Laong ba yune ubom jerong kuma khatlai inshi pat ke jing he khatar inshi. Lalap hakawai ke jaka ka badai ke jaka jong ki breu shimet kat ba ki dangti ban sedang he ke jing pentrei. Ke kubon USP laong ba uni ubom mentala dan hakikti jong ki pulit. Balapan long ke jing wat banyak da ki pulit jong ke bomb detection and disposal squad. Laong ba mentaki pulit gidang penlong ya kecing tokit ban lap ya katan rai.